khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Proses T Sawkmie, ha ka sngi Palei ka 1 tarik u Nailur 2022, u la pynbna ïa ka skhim na ka bynta ban shna ïa ki surok ha Mawlai Constituency kaba kot haduh 6 klur duna. Na kane ka pisa kaba 6 klur duna, 3 klur la mang na ka bynta ban tap slep ïa ka nala kaba ïaid lyngba ka dong Block A, B bad C ha Mawlai Nongpdeng, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. 70 lak tyngka na ka bynta ban shna ïa ka surok ha Block 3 Mawlai Umjaiur, katba 1 klur duna la mang na ka bynta ban shna ïa ka surok kaba don ha Mawlai Nonglum, bad 1 klur tam ban tap slep ïa ka nala ba lah ban ïaid kali ha Mawlai Phutmuri. U Bah Proses u la pynbna ban mang pisa na ka MLA scheme ha ka jingïalang ba la ïadon lang ki rangbah shnong na ki shnong bapher bapher jong ka shnong Mawlai Pyllun. Mano trai ïing, trai jaka, mano trai jaka. Khublei, khublei. Bah Long. Khublei. Khublei, bah. Noh ngi surok ban pynsuk pynsaiñ ka leit ka wan ka jong ki khamtam ha kum kane ka juk mynta khlem surok khlem jingim ong noh. Hynrei haba ngi ïoh ïa ka surok ka long ka jingkyrkhu ïa phi ki nongshong shnong, ïa ngi ruh kumjuh ngi suk ngi san ban pynïaid ïa ka shnong ka thaw. Te ngi sngew shibun eh ba ngi sngew lang ba ki ktien ba ki kren kine ki rangbah arngut. Bad ki sa pyntrei noh ïa kane ka kam mynta hi ba dei ka por trei lane ka working season. Ngi kyrmen ba kane kan ym buh teng shuh bad kan pyndep noh hi ka por kaba biang. Te khublei shibun sa shi. To ka jingwan jong nga ha kane ka sngi mynta ban pyntip ïa phi ba ngin sdang noh mynta ïa kane ka nala. Ngin bteng nang te na poh Neng na poh na te na poh A. Ba ka don ka bynta jong ki la dep ngin bteng nang te kumto. Ter kumne nangto sha ruh shi shapoh hapoh sub station. Te ha jingshisha ba dei ba kane ka jingtrei la dei snem la kham snem bha la dep la ïa long la trei shitom bha. U contractor uba sdang nangtei hi la jied ba biang bha. La jied ba biang contractor ba trei nangtei kat shu poi kane mynta ba biang ba biang bha. Te la kylli ki don paralok jong ngi ba bok kine ki contractor nangtei ni consider kine katno. Te ka sngewkmen ki don u contractor ba la jied ki don ïa jingkut ba biang bha. Bad kiwei pat ki contractor kiba skhem ka shong ka office ka jied ki ym lah noh ïa. Namar kan bok nga ki wele da ki ailad beit hapoh ka jingpeit jong nga ka jingjied jong nga. Ka ïoh ban ai ïa ki contract ïa ki briew ba biang ba biang. Khamtam na poh shnong ki briew ba biang. Te wat la ka pdeng kata ruh. Te to mynta pdeng ngi sngewkmen ba ïa kane ka kam ngi sa sdang noh. Te ka bynta kaba ar kaba na kane shu ban sdang. Shu ban sdang ïa kane ka kam. Ka jingkyrpad jong nga ïa kito baroh hi kiba kane ka nala hap ïaid lyngba. Sngewbha na ka liang jong phi. Te phi sngewthuh nga sngewthuh bha. Nga sngewthuh bha ka long la kumno kumno tang ban long ban ïaid kali rit. Ne phi ong na kali rit kam dei tang ka scooty, tang ka scooty tang ka bike te kam dei na. Ne ki donkam la kumno kali rit. Nyngkong ne shap kali kit um. Mo? Ki donkam nyngkong ne shap ka kali kit um, ngin ym kwah kali heh. Ngi kwah kali kit um. Na ka liang jong nga ka jingkyrpad jong nga ïa phi ka long kali kit um dei ban lait. Kaba ar pat de mynta kane ka 407 ruh ka dei ban lait teng teng. Ki don kiba shna ïing. Ban kit maw, kit mawria, kit kane katai sngewbha na liang phi ruh ban lait ïa ita. Peit ban ïa biang ïa bit lang. Kane mynta nga sngewthuh phi nga sngewthuh bha, namar balei namar ha kine ki sngi mynta. Mynshuwa ki ong, kumba ki ong mynshuwa, ka shu poi ka mynshuwa, ha ka por ngi mynshuwa, 30 40 snem mynshuwa. Ong ka poi ka por. Kan shu poi ka por ba na ka liang jong ngi, kan kham rem ka jaka ban ïa ksiar. Kata ka dei ba sha ha kine ki sngi la poi ha kine mynta. La kham rem, ka la kham rem ka jaka ba sha ka eh ha. Te kane mynta ong ïa phi ngin ïa pyrshang ïa thik. Ngin ïa pyrshang ïa thik na ka liang jong ngi. Na ka liang ka office hi kan sa pyrshang thik. Leh ba. Na ka liang ka office hi kan sa pyrshang thik, kan ym shim ban ym bam jaka shano shano. Wat ong ba na ka liang jong Extend Engineer, ne dei ba Kharmawdai Extend Engineer, Shillong Central Division. Ong na ka liang jong ngi i kwah jaka, ym kwah jaka ïa ngi. Ne ka jaka ba mynta na ka liang jong nga, na ka liang engineer, ba na ka liang jong ngi kwah. Ba ong mynne ngi kwah tang ba ka 407 kan ïaid. 407 kan ïaid. Te nangta pat ka pick up kan ïaid, ka liquid um kan ïaid, ban ïasuk ïasaiñ ma phi. Te kino kino mynta tu tyneng, tyneng kan ïaid kumtu tyneng, sngewbha ban ïa phi ban ïa biang lang. Te ka don ka bynta kaba shane ka liang. Pyrshah mynta ïa i ong sha i Kong Sli. Pyrshah mynta bad ïing jong ba ni, bad ïing jong kini kham ïoh nangne. Ka kumtu la ki don ka ïing jong ki la poi kham hapoh nala. Te ba na liang Phadar ruh, ha kaba dei ba kyrdoh, te na liang Phadar u sa ai jaka Phadar. Te sa Phadar sa ai jaka ïa kaba ha ki jaka bym long shuh ban ïaid, bym long shuh mynta ban ïaleh kano kano. Te na Phadar la rai mynta ban sa ai jaka na bynta jong ngi ki shnong ki thaw. Te Phadar ki, te stu hani ma thik ini jaka hani. Te to shuwa na ka liang jong nga, ade ka por ïa kyllu shuwa ïa phi, namar ba lada ka jar khat bym tang ong to ngin buh ba nongrim, na nang snem nang snem. Kane por mynta, kane por September la kham rang, la kane Extend Engineer, i peit ïa kane ka kam. Mynshuwa ha ka por jong ngi hi ngi ïoh mynshuwa shatei shaneng, shaneng ngi ïoh ha ka por jong ngi hi, mynta ha kane ka por jong ngi hi, trai shitom. Te mynta ka mut ngi ruh ngi ong ngin buh sa ka sngi ba nongrim ta nang snem nang snem. Te ngi la rai kane mynta. La kumno kumno mynta kane ka sngi, dang ka sngi Palei. Te la shim taïew, da ka biang ka bit kaba nyngkong te sdang noh. Kaba nyngkong sdang noh ïa ka kam. Kaba na ka liang jong phi ruh kham ïoh mynsiem. Lei phi ym lynti. Te sa mynta ka sngi na lei phi baroh khoit dei wan na ka khmat su sam, na ka khmat su sam ki. Te sa slem pa peit dam ba phi sa ni. Kumba, te ngam kwah su peit dam. Te ka khmat su ba phi sa ni. Tang ba lei ba ngi sdang noh kane. Te nga ïa kane hi ba October, November, December. Tang ka dei por trei. January, hap thep long ïoh apa poi ka por election. February ïa ka por thep vote. Te ka jingkyrpad jong nga ïa baroh ki nongshong shnong. Hap pynjop biang ba phi saw kmie. Hap pynjop phi saw kmie khnang ban jop, khnang ban long MLA, khnang ban na ka liang jong nga. Ïa pyndep ïa ka kam ka jam, bun kam ka jam. Ïa kumno na. Mo. Kwah pynjop ïa nga khnang ban leng ïa pyndep ïa ka jong phi. Hangne ba phi saw kmie trai shnong. Ba phi saw kmie la tip kawei ka ïing ka don hapoh shnong. Mano ba ïa bylla, mano ba ïa trei khartynjot, mano ba ïa trei kane ta tynlut. Lei kiwei kiwei ba thymmai ki lem ki tip. Te ka jingkyrpad jong nga kane ba phi hi skhem leh shitom ban jop, kane ba trei kham bha. Te skhem hi, te ba kan biang ka bit da ka jingkyrkhu jong U Blei. Ka don ka jingkyrmen mynta ka kam kan ïaid. Bad ha u bnai March ynda jop ki vote, ki sa jop ba phi saw kmie. Bad ngi skhem ngi sa ïa kane pat de, to bnai April ym long ba ngin plie. Bnai May ngi sa plie noh. 20, 23 ngi sa plie pat de ïa kane mynta ka sngi. Namar ka jingbiang nga sa buh dien bha. Kane phi sngewthuh ki nongshong shnong, ki don nongshong shnong hangne khamtam ki trai shnong. Kiba shong ba shong ba shong ba sah hangne phi sngewthuh kane lynti peit. Don mano mano. Don mano mano buh dien kane ka kam, don mano mano ba tip. Don mano mano ba sngewthuh ba tip. Ïa ka jingeh jong ki siang hangne. Nga long ba shnong, nga long ba shnong, nga long ba shnong, nga trai shnong, kane nga tip ka jingeh. Don mano ba tip ïa kane. Ka lynti ba shnong Nongpdeng ka kham jynjar mynta ïa kane. La kham suk. Ka Lawroman, mynshuwa na Wangkhrah Lawroman, nga ïathuh mynshuwa Lawroman, ka dei lynti khyndew, ym don mano mano ba leh. La wan ma nga kumba mynta nga shong Lawroman Wangkhrah, la wan, nga shna surong shatei. Pynbiang la tu ban ïa sha mi sha Daikuna. Mynta kane sha slem. Naduh ban mynshuwa la sdang ban leh kane. Ki don ruh ki nongshong shnong ba ki paralok ki ïeit jong nga ki dom. Ki dom ba balei namar ba la sakut ka kam. Nga peit phi suk phi dom balei, nga la don ba nga mynshuwa, la don ba nga te ngan leh kumno. Ne phi ym lah pynbor. Kine hap sngap, hap sngap MLA kine. Te ngan leh kumno, kiwei kim kren. Te la wan biang ma nga mynta pat de. Na ka liang jong nga la buh dien. Ka sdang noh. Ka community hi ba kane ka kam kan sa ïaid beit ïa ka lynti. Kum long kum u MLA, kum long nongshong shnong jong Nongpdeng. Te na ka liang jong nga hi nga nang peit. Kham bha hi ka bynta ka jingbit jingbiang ka bynta jong na ka bynta jong nongshong shnong jong Nongpdeng bad kumjuh jong ka Mawlai constituency hi ka khublei. Katkum ba ngi hap ceiling te. Ka jah ka dei. Ka sngi kaba mynta ka long kaba kmen ïa ka shnong ka jong ngi hadien 22 tylli ki snem. Ba long rangbah shnong ngi la ïa bud dien ïa kane ka surok. Naduh ki 2009 ngi la ai ki jingthew ki jingkoh. Kane ka sngi ka long kaban sah kynmaw ïa nga ka 1 tarik September. Ha kaba i MLA ba don burom lyngba ka jingtrei shitom ka jong i. Ïoh ïa kaban ïakynduh lang kumne ïa kaban sdang noh ïa kane ka jingtrei kane ka surok ka jong ngi namar tip shisha ba ngi shem ka jingeh shisha ne Block 3 tang na ka bynta ki surok kaba don ba pang ba shitom. Hi na ka long na ka bynta jong kane ka lynti bad kumjuh na ka bynta jong kane ka nala hangne. Bad shen mynta ngi sa sdang noh kaba long mynta na ka liang state engineer ïa kane la ïa na liang sorkar ka la sanction 1 klur, 1 klur tam duna ha kaba dei ba kane. Te kane hi shen ngin sa, ka shen ngin sa sdang noh ïa kane. Bad kin don mynta na ka liang jong ki paralok jong ngi nangne na shnong na lum. Kiba ïoh shane, kiba ïoh shane nga kwah pynti ba ki kine shakhmat. Bad sdang noh ïa kane. Te ka jingkyrpad jong nga na ka liang Assam Rangbah Shnong, na ka liang jong Assam Secretary, bad kumjuh na ka liang jong ki rangbah ne na lad skul ki sngewbha ban pynbeit noh. Hangno ba donkam pynbeit sngewbha pynbeit noh. Tang ba ngi ïoh ïa kaban sdang ne ka kam, ba kane ka kam kan ïa beit ryntih. Te to, ha kaba dei ba kane kum ong mynne na ka liang jong Assam Secretary, Assam Rangbah Shnong. Ka dei ka lynti, ka dei ka long donkam haduh katta katta. Khamtam ha ka por dong skul. Namar kiba bun kine khynnah ba leit skul hangne hapoh Private School. Ki ïaid nangne ka jaka. Te por slap, por slap kim long ban ïaid namar ba ka dei ka um kaba ïaid namar ka por slap ne ka um ka heh bha ne jaka te ka long ba itieng i ma. Na ka liang jong ka skul ruh ki la complain sha nga, nga sngewkmen ba kane ka sngi kwah pyntip ïa ki nonghikai jong ka Christ Church School ba kane ka lynti ka sdang noh. Kumjuh khynnah skul ki kmie ki kpa ruh ngi skhem dang leh phi shen phi suk noh. Ïa ba phi ïaid nangne kan ym don shuh kano kano ka jingeh. To ka bynta kaba ar na ka bynta ka long round road. Khamtam ngi don hapoh Nonglum. Na ka liang Assam Rangbah Shnong na ka por sha por la kren bad nga sha nga na ka bynta ka long round road. Te ym tang na ka bynta jong ki Nonglum, te kane ka long na ka bynta jong ki Nongmawlai bad shnong hi baroh kawei. Te ka long round road hi, na ka liang jong ka pyldi hi, na ka liang pyldi ka la bud dien bha. Nga la ong dei ka jingbud dien bha na ka liang jong ka Shillong Central Division pyldi, ka jingpeit bad Khadmudai. Bad kumjuh na ka liang SDO, bad Nongkris Lyngdoh, bad kumjuh na ka liang Bah Pala, na ka liang Bah Pala peit ne long round road, hei bud dien bha. Lada ym dei ka jingbud dien bha na ka liang jong ki, bad na ka liang jong nga leh ka nang sniew ar shah lai shah. To nga ai khublei kyrpang ki nongshong shnong, kine ki bynta dep leh mad bha ka jingeh. Bad kane mynta, ba nga kwah ban pyntip ki nongshong shnong, bad ngi skhem, la kine ki la nang peit bha, ki la nang ïa peit ïa bud dien bha. Bad shen hi nang skhem ki don ki bynta ba ngin hap. Te la shu la kam shim tiew kin ai lain noh. Te ka jingkyrpad jong nga khamtam na ka liang jong ki kontraktor kiba la leh khnang namar ki don kontraktor arngut hapoh shnong. Te kham jynjar ha na te na khmat. Te phi ki trai, te ngi aiti phi ki trai ban ïa peit ïa khmih. Te ngi skhem shane shaneng ruh ngi sngewkmen. Bad na ka liang jong Rangbah Shnong, bad na ka liang phi la ïa shim khia ïa kaban peit lypa ïa ka ma ki briew kin ai jaka bad kumjuh namar ka turning point. Te namar ka jingtip jong phi kane ka sanction ka poi 70 lak, 70 lak tam. Kane ba em kane 70 lak tam kane. Te ngi ki skhem ka long ba ngin ïa buh sha kane, kane ka top priority ngi sngewkmen mynta nga kane kaba ngi community baroh shi katta na ka liang jong nga ruh. Baroh shi katta ki nongshong ki wan ïa kaban kyrpad ïa kiba bun ki jingdonkam. Te na ka liang jong nga ngi ong peit kaba nyngkong ne shah ngin leh shuwa ïa kane ka lynti kaba la khmih lynti la kham slem. Te kaba dei footpath, ba dei ki nala, ba dei kiwei kiwei ba dei ngin sa peit hadien. Te to kumno mihkhmat hi, ngi skhem ka dei ka bynta jong nga ban nang ïa ban peit ïa ka jingdonkam jong ki shnong thaw hi baroh kawei. Bad ngi skhem ka long ba kumno mihkhmat. Te na ka liang jong nga nga trei shitom ngi bud dien ïa ki kam ki jam na bad ba khraw. Te ki community hi ba na ka liang paidbah hi u nang phai, u nang phai, u nang khmih, u nang kyrshan, u nang ai mynsiem, ba nang ïoh, ba nang ïoh sa shisien ïoh ka jingjop. Bad ngi skhem ym don jingeh hi ba ka jingjop ngin ïoh sa shisien. Ba ngi trei shitom bad paidbah Mawlai hi ki dei ba stad. Te nangta ngi skhem ba ngi phai ka na ka liang jong ka Umjur ka bun ki jingdonkam suda. Te ngi phai sha shapoh leh ka jingdonkam suda. Ba te dei community hi ba ngin nang ïa bteng hi kane ka kam. Bad ka jing hi kaba kawei ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong Umjur, bad ngi skhem kham Umjur, ka nang Mawïong Jympung, Mawïong Rim, la ka dei Mawthamasar, la ka dei iwei i bynta, khamtam eh mynta ïa kane ka MNREGS scheme, kane ka job card scheme. Bad ngi skhem kane ruh mynta ka la rung, bad ngi sngewkmen na ka liang jong Mawthamasar ka trei shitom, ki rangbah shnong trei shitom, te nga ruh naduh ka sngi ba nyngkong hi hapoh assembly ngi ken, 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 ka long, long, or long kam. Bad kane ruh mynta skhem mynta kane ka la nang don mynta hapoh ka lynti. Ba ka lynti phi sngewthuh ka lynti mynta kumno rukom ka lynti ba ka ïaid beit shong ha u MLA. Te ka dei hangne sngi mynnin sngi naiken Bah Hamlet Dohling ong ba dang long ba lah hi. Ban pynkloi noh mynta ïa kane ka MGNREGA scheme ne ka job card scheme kaba dei jong ka Mawlai. Bad kaba kham kongsan ka phi haba la wan kane ka scheme hi, kane ka job card scheme. Ka jingkyrkhu hi ka long na ka bynta ka long bad ka long hangne bad ka roi bad ka par bad kumjuh kiba dei ki ïoh kam ïoh jam. Khamtam ba nga sngewkmen bha khamtam ïa kan jong ka Umjur, Umjur ka shnong jingkyrkhu bakhraw na ka scheme ka job card scheme. Kane kawei, ym tang ka lynti syngkien, ngi skhem lashai ki briew sa, ki briew ki sa ïoh ruh mynta sa ki ban shna ïing shna sem. Ka mut khamtam ïa kito kiba don lypa ki jaka patta bad kiwei kiwei scheme shimet. Te kane ka dei ka lei ka jingkyrkhu bakhraw ka Mawïong Rim, Umjapung, Mawïong Rim. Lada kum shnong ka Mawne, kita ki dang donkam bha, te ki don ki bynta jong ka Tamasar, kine ki donkam bha. Te kiwei shnong pa thaw la hapoh kum hapoh Nongpdeng. Jaka ym don shuh. Te la dei mynta kum Phukmuri ki jaka ym don shuh, te katu pdeng. Ka shong pdeng ka jingstad jong BAC. Mo chairman jong BAC hynrei ka shnong, ban khot ka shnong, hangtu ka shnong, ka long para shnong para thaw. Ym don shuh interference nangno nangno. Te to khublei shibun eh na kane ka por mynta, te ki lynti ba kane ka kam kan sdang noh. Te la wan khnang engineer ruh, na ka liang jong GE ruh. Ngi pyntip sha phi kane ka la biang noh sdang, bad ngi skhem sdang noh kane ka kam. Nga shim kiew nga kwah ba na ka liang jong Bah Pala, mo. Ba na ka liang Bah Rang, te ngi khia bha, mo. Te nai nga kwah ba nai phi shim khia. Te ngi skhem phin ym buh da kumwei pat de, mo, kane. Top priority kane, mo Nongpdeng to, mynne kumto, kane ruh. Te Nonglum ruh ngi skhem mynta ngin leit, ngin pyntip paidbah, ma ka bneng ka ailad mynta. Bad sha kato ka bneng pat biang, mynta ka la biang, ne. Bad kumjuh bad ka Nonglum, te ka mut ha kane ka kynti mynta, kane ka sngi mynta, ngin align ka saw tylli ki surok kawei jong Nongpdeng, kaba ar Umjur, kaba lai Nonglum, bad kaba saw pat de kane hangtei hapoh Phukmuri, kaba saw tylli ki jaka, ïa ka dang leh sanction na ka sorkar. Te ngi skhem ki saw tylli pat biang ha Mawlai, nongkam da 10 tylli, 100 tylli. Ngi nai bud dien biang kita, ruh ong mynne, ki paidbah ki nang phai, ki nang khmih, ki nang shaniah. Khnang ban nang rah shibun ki donkam kiba dei ki paidbah. Khublei shibun. Na ka bynta kane ka surok kaba don hapoh shnong Mawlai Nonglum, ïa kaba ngi la khmih lynti da ki phew snem. Ngi sngewkmen shi katba eh namar ngi tip ka jingkmen kawei ka sngi ka sa wan ha ngi. Bad kane ka dei ka sngi ka jingkmen. Ha kaba na ka liang jong i Bah P.T. Sawkmie la don ryngkat hangne la ai kaba thikna ha kaba ngin ïa sdang noh hi ïa kane ka bynta. Te ngi kyrpad na ka liang Mawlai constituency. La khot ïa nga ban ïa pynlong ka sakhi ïa sngi ïa ban shisha ba kane ka surok la sanction na ka liang government. Jingjong ïa ka surok ka long kumba 200 tam ïa. Te ngi sdang ba ïa te la khot ïa ka gate ïa ka school. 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 Te ka sanction ngi ïoh ka long trei kum hapoh shi klur eh. Te ki work order ki sngi sa ai noh contractor sa work. Ïoh kumba phra ngut eh contractor ne. Te na ka liang jong nga nga shu kyrpad tangwei ba ki nongshong shnong ba ki long kiba kylluid mynsiem ba ai ïa ka jaka jong ki ka shna ïa surok, surok hi ka dei ka bynta ka jong ki hi, jong ki hi. Bad kumjuh ruh ka por ba trei, ym don tang ka jingpynwit. Ong kaba ba samla lang bad mynta sngi. Kane ka scheme ka, na ka liang jong ka government ka la sanction. Ka sanction ka long kumba hapoh shi klur eh. Bnai March. Bnai March. Bnai March. Te ka jingjrong jong kane ka scheme ka dei ba ngin tap slep ïa kane ka existing channel. Bad ba ngin pynlong noh motorable. Bad ngin siang pynbha ïa kane ka existing pavement jong ngi hangne. Te la dep kane ka jingtrei, ka surok la kham heh. ar tylli ki kali ki lah ban ïa pass da kaba suk bha mo. Bad kan pynsuk ïa ka leit ka wan ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ. Bad ki kali kiba kham heh ruh ki lah ban rung sha. Te kane ka skim, kane plus bad kane kawei ruh kane ka link road, ban kynduh bad kata ka, aïu, ka surok ka tai. Kane ruh ka include lang ha kane ka skim hi, kajuh ïa kane ruh ngin renovate ïa kane ka existing channel ko nangne. Te ha ka por ka jingkyrkhu na ka liang jong nga ka long ba ngi ha ka por ba trei ïa kane ka jingtrei. Hooid, ha ine i bynta ngi i ba ym donkam ban shim jaka nangno namar ba ngi leh beit tang ka existing within the right of way. Ka existing ïa kane ka jaka ba don ka, ym donkam ban shim jaka nangno ruh. Hynrei ha por ba ngi trei te kan don hi ka jingkut ka leit ka wan mo. Te kyrpad tang ïa ki. Ha kaba dei ba kane ka surok hi, na ka liang jong ka sorkar ka la sanction haduh 1 klur, 1 klur tam duna. Ha kaba dei ba kane na ka bynta ban pynlong motorable ïa kane ka jaka. Ka dei kumne ka, ïa kane ka nala, la slem ha ne nala kaba, ka dei kumne ba ka shnong ka la ïa bud dien bha ka shnong. Te to na ka liang jong nga namar ba, ka la kit khia bha ha kaba dei ba kane ka bynta na ka bynta jong kane surok. Ngi la ïoh sanction, ba jingshan ruh une u 30 tarik jong March jong snem 2021. Ïa kane ka jaka. Te kumto la ïaid jingshisha Bah Best. Ha jingshisha kumto ka long ha bnai April, May, June la ïaid kumto, ha jingshisha kane ka por Bah Best ka dei ban sdang noh ïa kane ka jaka. Hynrei namar ba ngi kynmaw ruh ka por dei por jong Covid bad ka jingkhih ka shakhei bha. Te ngim shym ïoh em ïa kaba sdang ha kaba dei ba kane. Te na ka liang Bah Shnong Thymmai, ngi shem shim hadien September mo. Hadien September. Te ngi skhem da la kiei kiei ba khot ki la ïaid beit ryntih. Naduh u bnai April la dei ban sdang kane. Te ka mut da jar khap i la join i rangbah shnong ba thymmai ka mut kane la long shiteng ka kam ka la ïaid. Te haba bun ki jingeh kiba dei ba kane ka jaka ba kane lynti syngkien te da kham ïoh ban, kham ïoh ïa kaba ngin sdang ka por ba biang. Te nga shu pynbeit ïa rangbah shnong. Te kam shen already ka la khot tendar, mynta khot tendar ba ngi skhem. Te ne kumto ter ngin sdang da haduh ba kut ki. Te naduh kane ka link wan nangne ruh ba ong na ka liang engineer. Nga sngewkmen mynne hi nga shu kren engineer, u da haba ngi wan nangte napoh. Ngi la wan Nongpdeng, ngi la wan napoh Umjur, nangte napoh Nonglum, nangne. Ïa kane la shu kren napoh engineer, nga ong da long ba lah ba pynrung lang kane. Ïa ka la. Kane ruh ki sngewthuh lashai, ong da la dep ïa kane kan da lah bha. Kane lynti nangne. Na ka liang jong ka shnong hi ka sa kyrpad sa liang bynta shane. Te la kren engineer, te engineer ong to ngin sa pynleh lang kane mynta. Kita siew pisa, to kane pisa hi nangne kan ym dop shuh. Te na ka jong ngi sa peit nangno ban thaw lad thaw lynti. Ban buh saving, ha kaba dei ba dei kane kawei ka bynta bad. Khnang ban na ka liang jong ki ka long ba kan biang lang kane mynta. Kan biang lang kane mynta sdang. Long kan i khuid kane suba, ba kan ha juh ka por kan i.